Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyat singsi mula pelipat ba ya ke suruk hima ke basdang nalat mining ubak tamdor bat kumjuru ke jaka yang kali jangka hima seora ke badan halailat majai Bhola Ganj. Ha kene ke sengi bu UCM mula pelipat ba ya ke suruk bat ke jaka yang kali laya dan langru UCM ke hima seora upa MFCM ubak BV Remai ubri sekretari ke hima ke menteri jangka hima Uba Oris im tua ubade Presiden ke Ilaka Sobat Exporter Association nelor ki weipat. Habekran ke jingalang uba Oris ulapin pau beneduk kepor ke sorkar pareng kekat majai keladan bat minta ke jingdon je ke mining ru kelabu bha ndena kalyan je ke sorkar kam shimlashna ya ke kerdop. Kum kadak ka jing play pai ba ya ka nika lenti ya kali ka ba shi kilometer tam ka ba hap apo ka hima sora ya ka ba ka nika surok kan yalam syaka jaka parking ka belabu belapen bet da ka hima sora na ka menta kini ki kali kit motion baro ki ba ya lingba jong ka nika surok syapo Bangladesh te hani kasngi na so ban penpau ka jing ai kuplay ka bakarpang na kalyang jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka jing trish tom bat ka jing la jong i paim bat ka hima sora bat ka jing sokhya ka jongki bandan ya ka ni ka parking ka bahe ban wenglut sisnon ya ka jing wit kiba ya kendo hakabede bat ka khai ka khabar syapo Bangladesh te nga ai khubleiru ya ka jinga dan lang jong ki menteri ki bakrau i secretary jong ka hima nang ta nakalyang ka shnong bat nakalyang ki wei pat ki hima kumju nakalyang i in charge jong ka BSF Bhola Ganj baladan lang bat ki wei ki rangba ki longkeme ha kani ka por let's say na po custom no yo dan lang nakalyang ka custom ki dan lang teng ai khublei kerpang lang ya ki ru te hani kapor nga ringkat ka jing sakhi lang jong babon dengan cup uni ribbon kum kadak ka jing play ya kani ka surok yes come boxer 1 2 3 Bu rakyat nak menta bang ke kali barong hang ni sim ka by parking nang ni tai ga yang tai te kini ki lain lapan biang lupa nak menta begini yang ki drop lala ki jong ki lain la ai jing tho ai ki ro kini yang baik kana kan num don su kanu kanu ji kini yang lain kini ai baik kat kum kepali bagi de kan ya te menta nak yang i CM ni kepat di be sobat ya kan ni ru be play lang ni dengan cup ini ribbon kum kadak ka jing play ya kanika parking ke belapan krek da ke hima we are live Agnes nam arja rapuar kalun tang gejing kendom gejing kendam ngani thoi pi kat kom krikot ka bangiyo ha ka laispa ando pusan singi ha ka sisnam mentaus nam ladam ya tang sispa praposun kamu tang reu benai reina ka benta kinau trai
Kita lop jong driver ba fibo, ki manager bat kumta terter hapseu bro khadar bana. Bat kalong sisa ka jeng do ka bakra. Te ban rapat ya kane ka jeng ai ba ya ranti. Namar ngila syong meeting digi bon sen hang te. Ki poi bon ki jeng ujar pa office sosiam. Henrai ladam dan ki jeng ba yanti wai hade ni wai pat nyimla bensim. Namar lada ka hima ka syam hapadang ka jeng kendum kendam. Hapadang ka jeng mom jai ba yanti. Kan sif syak kenok. Komengi kilat patai khabar berada. Syak kenok hima hage bon rukom. Wan la kata ngimdon kanu nu jing singau. Handai jaj ba. La syak tokera hima bakadai ba penyai maka ba mi uri ora ngisu ai tang iwai illegal notice. Ya gitu nu keno bakin sotu ba ka hima ka khamdon mata ye ha ka penyai ya ki export ha ki ni ki por berada. Tendai haden balaya ka jinya leti jong por be soto ye makla ki phone saka ma bandon ga jing soto jemot bani penbai te na kan himalay kam judan no jeng banur ya ga jeng bakla jono jono ngin wan nak man penbai dagan ti ka ba shongnya bat ka ba shongan te manta da kan ka jing kan do lang kum ne yang ni yo ya kan ne ka singi lang ba karai jong jing lang lang hak sam tar manta banai Hajar afusa. Hakaba hakato kecil lang ladon lang jan boro ki minus ki exporter nangtala mik balang da nado ki land custom station superintendent DMR in charge yoga forest in charge yoga nika transport ban isyeme garai ba da haba ke hima kan penya kin yasno kila barkar company aj kalong kum ni Baro ki minus ni ay lagi jong galis, ki exporter ni ay lagi jong galis. Haulanya yu wa bidai bania. Singo ban bodi kata. Bar ka dondo ga jinga kot bar transport charge ha ka to gasini. Baki kali ki ba koi hangte ki dei ban pni ba ki don ga parking slip na ko kes jong sim. Ki bomdon ga parking slip ken num tre ban theo. Balada ka transport kan tre ban theo ka ba mutti kana ba tomar jong piu num poi se Bangladesh na ka ta daw ni kamen ai ki jeng tre lang buat ba ikirul ki kandon ki ba ka hima ka bu nang ban num don ki beletam namar pi hakakam khai hakakam business ubreo kan nang yo ka taw nang kwa bat don ki beletu bat don ki ba shu thau dur thau da tang kam no ban yo lemon lane banyo ya kaman na jo bat kom kita lese la kimyo apni ya kin thau jing kulma hare habang ya tuli kumne lese kin no thau jing kulma ru kin num no chu bangin da phai ya ka thumai ka jing long kerpang jong ki hima sora ni su thu ba ki long shwa ki jongi ki iem hatu ki por badang impat yo ya ka jing lai lui na ka jing senshar jong ki sahab henrai ki ladon lupa pat ya ka jing I jengai bat ya ka jing sokya nam ta ki khun ki hajar bat ka pateng ka banwan danga kli bhan ai pa iem bamenta ba ka jing don ya ka ni ka jaka hapo uput usam jong ka hima sora ya ka majai ka bengiom kamdei ka badang syuak dang menta mene henrei ladaki po snam spa snam ya ka banadu ka por phareng layo hapo ka hima sora ya kini ka jaka banga suthu ba ka jing angut jo kilong shwa ka jumi baling ba ka ni ka jaka kinyo ban play ya ka kat khai na kamanta ban kentiu ya ka yo ka kot jong ki breu jungi shagani ga dok kathai nga soban ai ga jing khublai ka bakarpang borom ya ka hima sora bat ikini ki weki ilaka bat kini ki committee ba pher ki bala persham na we snam bat pen baha ya ka kam khai shagani ga dok kathai menta kasngi la banong bangila yo ban sakhi ya kani ga jing play kani ga parking ba kani ga surok kaniru kalolong shibenta nagajing trishtom kahima bat kini committee ba pher bat ki exporters bat ki miners
bakumno ban wengi itu gijing ba pila mat baru sikata dan nakaliam jungi ngasoban kentu kumu clear du jongka Khasi Hills Autonomous District Council kabangingi aibor ikisiem ling ba kisanat ke jungi bahapo kiput sensyar ki jongki bakin ai ke jing syakri ke babhatam lada kalong ka sensyar hapo kishnong kitau lada kalong ka sensyar khadar hakimi kimi ki benta bat khamtam ka sensyar khadar haka khai ka pateng kabangi ngidon kam banya trai ringkat baki hima bat phi ki miners but exporters pilai i nga trailing ba ki media dang shen ngilawan ban her shani ban pej ba kataka khai ka pateng kin yo lat ki brio la jong lani ki parado persnam nrei susi dan ki jaka ki ba dang yo lat de ki wi pat ki jai ben rio nrei kirmen scam da ka jingwan biang sai hisien ka jungi hangni hangni ka sngi kan yo banang ai men sim ai bor yo paim bat ki wi ki ilaka bashwa ba phin ai kinu ki somnot ki NOC shigwe pat jai ben rio sobha da perking ban tip ya kan nongrim khnang ba kanam khta ya ka kam khai ya ki parado prasnam ka jungi ya ka bangin yo ya ka lat ban kamai na kani ka chaka nakaliang jungi ngin ai ka jingi trailang shispa na ka shispa bat ke ka bla pen pau di riurang ba ki bla kran hashwa ka jing don tang ka we ka gate let's say ka export point ka ni ka we ka daw ba ka ba penduna let's say ka khai hakani ki por ki ba menta ya ka ba kilabun kinong khai blawan her shani lada kalong na kiniki hima ba pero la kinong na kiwe pat kijaka henry nakaliang jungi nga sobanong banganra ini ka khubor what show chief minister banya kranlam ini ka jing ban ka sarkar india kumjuru namta ban ya bet guarantee hakini kijaka namta ka safety but security jo ki miners ki exporters ki drivers helpers baro nga ya keren lang bat deputy chief minister badai pej ya ka home police bakin ai ka jing etre lang bat ka hima sora nakam ta ka ni ka jing penbai batmai kumjuru nakaliang jungi nga kentu bangin don kata ka jing ya day ka jing ya trekam ka bajan khnang bakinu ki jing kenemi shu nang ni shikmat bat ngashkwaru ban kentu ya baro ki miners exporters kamtam ki belong ki parado prasnam ki jungi bab hinang ya kamai hok ilaka jong ka kam nang trei hok bab hinang kio haka khai ka khabar kunjuru kuman shipen kenmau ki don ki kentien ki baong ki riu temen wat nem kwa lut yo phidu lut no kataru kadika wei ka ba ngi hap ban kenmau teng hajing long brio ngi kwa ye ka ba ngimla ban kot mereka ni kan yalam syagban bakla le ban mensau nomor takadau kat pengidang yo lat ngin pediang lingba ini umpot liu ibajau kendiat lesi ban pendap ye ke jingdon kam jungi ban ye kabawan daka umsau ko umba gabatang sisngi asngi kan du no kumalai sono secretary sosi benong mentau senam beladap pio ban ya tam kumba shispa proposngi nakalai spa rupsan sngi hangne how news nam beladap nam ta kam khayi te kermen scam bo news nam matmai un ai ka jing kermen yengi ye phi baro kinong khayi ba kini gi laispa rupsan tli kisngi ai ba umdei banduna ya kata ka laispa sngi ba phinyo ban khayi khnang ban biang ban bit ka khayi ka pateng kum magitip penshwa ka hima sora ka wei na ka lat kamai pliangja ka de ka MCCL nrei menta la arpolai pusnam ka long shisha ka jingkur khu namta ki khun ki hajar jom ka hima sora nrei pose dan khendiat por pat menta la haban kham no tingim kwa baka ju ka jingja kanja syakani ka dong ka than ka ba philayo i ka jingkur khu ling ba ka ni ka lat khai bakan du no henrei ngin treshitom ngin kut jingmut bat ngin sokhya baling ba ka ni ka khai ngin nang yo ban beteng nang ni shikmat bat ngin yo ban ya trailang nang ni shikmat